Ka senjuk kirang Baishnong Ribhoi District rengkat bat kinong ilam jong South Li kiseng balang bapau hapo Ribhoi kentup nadu KSU, KFKGGP, RBYF bat ke HNYF mentah kesengi gila lum dak jingilang bantau dak wege kenhun nadu kinong ilam seng balang bat kinong ilam Shinong ye kebalatip kum ke Joint Action Committee Against Casino Ribhoi District nak banta ban persya ye ketem khalai lani ke casino ye kebalatai syat Ribhoi District kebadan hakitain khana para bat Joraban. Hagati kijingilang lawan rubani simpenta lagi nong ilam ke senjuk kinong ilam Shinong ki bakentup nadu ba BB Makado beriu chairman uba PB Seliang beriu general secretary kinong ilam seng balang ki bakentup yo ba Ferdinand Car Company beriu presiden jong ke KSU uba Louis Star Lengdo beriu presiden jong ke FKJGP uba Marcus Martin beriu presiden jong ke HNYF bat kiwe lembat kinong ilam Shinong ka ji yakendu mentasgi naliang jong ka senjuk di Ramasnong Ribhoi di Belakot yangi Sauseng ka kasih Student Union Ribhoi Youth Federation kasih Jentia Garo People bat ka New Trap National Youth Front apa ia syong mentasgi bat ki Ramasnong ila shimyewi karai haji menjur lang ila form committee bat ila teng ka Joint Action Committee Against Casino bat nomba jokane nan TPP ba ka sur kebami na ki shane shatai alor ka jimi jo ne ka tem khalai lani ka casino ka bansa wan shane shipo ka tem Ribhoi ge jongi but kamtam kum ka sunjuk ka don yang ka jingpa kitkli but ka jing so gyao but kunjuru jongi ki seng phalang ba kum kata ka tem ka ba tem Ribhoi ka bala stang ban kiu but la ituru ya ka kum ka district ka bala kam step ba ka special district ni pai sya ka jingdon kam joki kun samla ha juk ko bamenta ni perkhat baka sarkar jila kan pai benia bai ya kene ka district ka jungi ban penbiang penbet ya ka kum ki training center ya ki kun samla bakinyo training go per ki jat kini skill labor ki biyong mar kum pi menta kambon ki hab deploy ki labors number nomor ki kun samla jungi kimdon ni ka jingnang start ka skill labor larangi pai ha ka puli puthi in padon ka government college ka banai ya ka puli ka puthi ka bajanai bat kamjuru ha ka dor bobet ka bobiak ka baduna rei bun ki kun samla jungi nang ne hawa ki pas ki yo ya ka percentage ka bahe ki hable shite sha shilong ha jinglot jigsap ka bakhya ka bahe ka admission fees ki exam fees bat ki semester wise ka bakapsiu bat kumjuru ki hapen biang ru ya ka jakasa ti kita di jinglot bagi pai hapo ka them Ribhoi jungi mila dongkam ya kita ki college government la kalong selain South Li ki dongkam kum ka jinglot kam jongane ka density population kepada hapo Ribhoi district ka jungi bala dengi pai ru sha ki kun samla ki menta ka jingat lenti bakla ka juki masuk kum ki hinman kum ki kapa ki rangba judan hangne ka di gohok bat kamram jungi bangin tinlenti yaki bangin yalam yaki syata ka jaka ka bakinyo jikai kum kita ke recreational center ban recreate biang yaki haji yat bakla lenti ka juki baginyo ban penba biang ya ka jikim ka juki lemba ka sarkar karsna ya kita ke recreational center lani ka rehab aman ki than ba yinyo ban ai biang yaki ka jikim ka bar bakin ya no lani ki bakin do no bakin klat no itu drugs rei ka ba susi kolong niyo so ba ka sarkar jila ka tmu ban tulong ya kata tem Ribhoi jungi kum kata ka tem khalai kamla ban pediang nomor larangi pai haka jela hapo jongka ri India ipe ya ka jingdon kum ka Goa kemudian kata casino ka Goa ka prisno syakari India usnem hak kenai spa propinyo ka Sikkim ka jela ka ba prisno syakari India hau usnem hak kenai spa new pesan kini ki jela ki belalong develop hadu kata ina jor bat ka jela ka jungi kamtam ka district ka jungi tila da mentangi ura ita ki kem khalai kum ka casino ka ba ki ri ka perthai borok ki bala cube stat hadu kata hadu makiru ki don ya ka jingi ha ki jingja klia lane ka jingya ongno mar persya lane bait bat pi kata ka jingya dimet ka jingya pniat bakla yong kun samla kalong ka ege bakla yang ki nongelam jongane komiti bangin ong lani ban persya ide kasno tadong shime ne karai mentasgi borok lang ban lajit hade ka komiti chairman
iba ban bahai makno ibaderu chairman jo kasunjuk ki riboy jo kasunjuk ki rambak snong tem riboy yang akum u secretary ibaderu presiden jo KSU bat kumju lang dia ki ru rongba jo ki rambak snong bat ki kunun seng balang bat hani ka bamenta isim ya karai bangin li kendu ya u chief minister ha kiski banwan manai ya koi ka dorkas ban persya e ka ketem khalai kani ka kasno bat kumju ru bangin ya bu ya ka public rally ka public meeting shaboro ki thain ki jungi ko chamri boy ban mi koi ka sur bat bangin airu ka jing persya shaki bangidon ye jing persya ya ka ketem khalai bat ka jing persya ka jungi in persuthu persya ya ki ba kita ki jing jakhlia ke marsami hadin jungane nawar larangi ong ni phai ladang yong ba kadan tang kata kawai kasno kamelong khanapara kalong ke igi babakla namar lada uwei ulayo license kamdan jingi isu ba kiwe kin pan license banyo ru ye license namar kum gowa gidan hadu ndrutli kasno te ngi sem ba kamde tang kata ka khanapara kalong kata kasno ri kasami hanung po kan mi kasno haumsning kasami kasno bat haboro karibhoy kan sedon bitang kasno bat habadon kasno lan ketam khalai pilas tu shaiba ki pai baru ha katem riboy jingiru ki tip shaiba ba kadai ka jing jakhlia hadu kanu ban kata ya kalong reniang ya ki kun samla bat kumjuru ya ka jai beru